Hadien ka jingtohkit jong ka kynhun Crime Scene Unit bad FSU, la shem sa tang ïa ka met ba sah jong arngut ki khyllung, ka kynthei ba 6 snem ka rta bad u shynrang ba 4 snem, ha ka jingpluh ka ding ha Thep Mawbah, kaba la jia hynnin janmiet ka 10 tarik Kyllalyngkot, katkum ka khubor na ki pulit. Ka jingsdang jong ka jingpluh ka ding ka dei namar ka jingbthei u mitar elektrik bad namar ba ki don ki cylinder gas markhap jan ar lai tylli ei kaba la pynkylang ïa ka ding. La pyndep ïa ka postmortem hynne ka step jong ka 11 tarik u Kyllalyngkot.